Ka EC ba thymmai hapoh KHADC kata ka VPP shen kan sa phah noh ïa ka kyrteng jong u MDC shisien sha ka sorkar jylla. Khublei phi ki paralok ba ju peit ïa ki video ha kane ka channel, U Tip Lang Channel. U CEM ba thymmai jong ka KHADC kata u Bah Shemborlang Rynjah, uba long ruh u MDC jong ka party VPP kaba ïalam mynta ïa kane ka EC hapoh KHADC. U CEM haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka dorbar mang tyngka hapoh KHADC, u la ïathuh ba na ka liang ka party lane ka EC kaba thymmai ka la pynkhreh ïa ka kyrteng jong u MDC shisien ban phah sha ka sorkar jylla. U Bah Shemborlang Rynjah uba long u CEM haba kylli ïano phin phah kum u MDC shisien, hynrei na ka liang u CEM u la ong ba ïa mynta ym pat kwah ban pyntip kyrteng. Hynrei na ka liang ka EC kan phah noh sha ka sorkar jylla ïa ka kyrteng u MDC ba ka EC ka la dep ban pynkhreh. Kum ki paidbah, hato ïano phi kwah ban thung kum uta u MDC shisien hapoh KHADC? Phi lah ban comment hapoh comment section. Wat lada kane ka EC kaba thymmai jong ka VPP ka la dep ban pynkhreh ïa ka kyrteng jong u MDC shisien ban phah noh sha ka sorkar jylla. Wat klet luh ban subscribe ïa kane ka channel na bynta kiwei pat ki video ba ngin sa pynmih. Khublei shibun.